Parlok, kane kadai ka khana shapang gawe ka dukan di dok ha France. Hak baka Sophie bat utunga jongkau Vincent Kitrey. Kidi ya kajai dok kabakar pang. Kabaka jingbang jongka kalong kababang hadu kata-kata. Bacisin badon kebalamat yaka. Kim juklet yaka. Kajing dawa jongka kalong kabajur hadu kata-kata. Baki bru kiju yang lain baru cisni bantit yaka. Henry kabaphala kalong. Bakane kadok kamdei jong no merat. Henry kadei jong kibriu. Hoit pelayok sengaw ya kajing sisya. Kini kibriu kipnyap briu. Bat kidi ya ki. Henry kinong tit jong ki kimtip satie ya kane. Kilai thu ha kinong tit jong ki. Ba kane kadei kajai dok siang kabakar pang jong ka Iran. Kabae bancem. Kumta perlok. Tongin tip ka kabalajia ki. Ba kila kalalong kibakloi bandi dok briu. Hal kebasdang jong kajing atuk hana. Ngiyo iya ki cijur. Ka Sophie baru Vincent. Kiba kadukan jong ki kaladon ha kajing kabakrau. Tangkat to kat nengut kinong tit balawan sya kadukan jong ki. Kajing long jingman jong ki kelas niu hadu kata-kata. Bakimla awat ban pendap ya kajing lut jing sep jong ki man ubnai. Ka Sophie kala kuslai cibun ya kane. Te ha kawe kasni. Ha baba ro arngut kidon ha kadukan jong ki. Lawan kato kat nengut ki briu. Bat kilas dang ban benjot ya kadukan jong ki. Ha kajing sisya. Kini kibriu kidon kajing chun ka bajur. Ya ki babam bat dido. Ya kini kibriu lakhot ki bigamis. Vincent ukem ya wena ki. Henry ki perlok jungu ki poi. Kisok ya Vincent. Bat kira no yu. Menta kadukan jong ki kamyaj. Bat halor kata kine barok kilajia. Te ha kasni ka babut. Vincent ulej syau perlok jungu umak. Baju penyet ya kadukan kum ka jong u. Henry ka jinglong jong mak. Kamlong satia kum ka jong Vincent. Ukamai bahana kadukan jong u. Umak persyang mat penjak burom ya ki baro arngut. Dak bapen iya kaspa jong u. Kane kam ya hab bahabat ka Sophie. Hadin kane. Haba baro arngut kidang mi. Nang ta ka Sophie ka ong ya Vincent. Pej ya umak ru. Penyet dukan kum mangi. Henry pej ya ka jinglong jongi. Bat pej ya ka jinglong jong u. Vincent. Mentang ngamlak su bansa bat pi. Dak ka baong kumne. Ka Sophie ka keren sepang ka jing eno ya Vincent. Habau yok sengaw ya kane. Vincent labitar hadu kata-kata. Tang mar kumta. Uyo iya wena kita kinong ngelek persiap bigamis ha kalenti. Ubala thombor ya kadukan jong u. Ha kajing bitar ka bajur. Vincent usyok nongkong yu. Bat nang tau penher ya kakali jong u. Halor jong u. Vincent uperkat. Baulak bansak penmensau. Henry onda kilai herna kakali. Kilalap yau tau briu bau layap. Haba yo iya kane. Vincent usngau ting. Bat usdang ban fon ya kipulit. Henry ka Sophie kumnor ka pensengi yu. Bat kaya tu. Ba pilale ya kane ka kampenya briu. Lada kipulit kilap ya kane. Pin sa syak set patok. Nang tau Vincent ula keli. Tengi de ban le ayu. Ka Sophie ka ajing mut. Ngin sa ot ya ka haki benta kibarit. Bat ngin sa beret no ya ka. Da kata kerukom. Om don mano ru ban lap. Ya kine baru ngalatip. Na kebapit yau nong penyap briu babun jaj. Ha ka tibi. Menta. Wat lau Vincent kuat ban let ya kane. Henry udai ban let ya kane. Ban penim ya la kajong kajing im. Menta kini ki briu kilet painok salaying. Bat Vincent balakut jengmut. Ban ot ya kamet ha ki benta ki bak hamrit. Usdang ban ot ya ka. Ha ki benta ki bak hamrit. Hadin kane. Onda lajan mit. Kat bau dang trei. Ulet no sela ke kamera. Bat utia no. Ha ka step ka babut. Ulakhi bat ulap. Bau mdon su ya kadok hamadan. Ka bau la pengkre. Henin kasni. Ha bau keli ya ka Sophie sepang kane. Kai thu. Ba kaladi ya kadok. Ha wei nong tit. Ha bau yok sengaw ya kane. Vincent ula kendit. Umjuk kemik lenti. Ba ka tengah jong u kan di dok briu. Menta. Shua bau nuang ya ka Sophie. Kajuk kanong tit. Ha ka ba ka Sophie kaladi ya kadok. Kapoi. Kanong tit kai thu haki. Ba kadok kabangal tit kato kat ne por mensua. Kalabang sisya. Ngampat juk bam dok ka babang kumne. Ha ka jing im jonga. Nga kwak hambun ya kane kadok. Ka bulet ka keli ya ki. Ba kadai kadok jongno. Ha ba kiyo sengaw ya kane. Vincent ha ka basdang sengaw lengok kendiat. Henry hadin uya thu. Ba kane kadai kadok sengang jong ka Iran. Ka bae bah ban yok ya kane ka jej dok. Nang ta kanong tit ka chim ya kadok. Bat ka lej no. Kendiat por hadin.
Vincent usdang banilek persiap bat ka Sophie. Da ke bakali. Balai ka di dok briu. Nang ta ka Sophie ka ong. Bahaba ngalepej ha kadukan kadok kalalut. Kumta haba ngamlap syu. Ngaladino ya kadok. Watla kataru. Tang kendet kinong tit ki bawan syadukan jongi. Kanlong ke bas oleh rany. Lada kilik pai theli. Henry Vincent pat udang si. Ia kata ke rai jong ka Sophie. Tang mar kumta. Uwe pat unong tit ulawan. Bat ula ong. Ngakwa ya kajuk kadok pik balawan rak na kari Iran. Kabaka we ke kenthe kalatit katok kat nepor mensua. Ngasel tenat sisya ya kata kadok. Bat nang ta. Bun kinong tit ki sedang banwan sya kadukan jongki. Ha kapor ke balengkot. Kadok jongki kaladuk no. Kila kamai pisah baha kata kesni. Te ha kapor mit. Vincent ula persyang ban bam ya kene kadok. Ukwa ban wat ya ke ke badon ha kene kadok. Kebala pelong ya kibri ban senyabit ban bam ya ka. Menta, onda ula bam ya kadok, ula sengaw lengok syubun, namar bakadei kadok kebab hatam, ha kajing im jong u. Tang mar kumtahi, ka Sophie ka tengah jong Vincent, kawan syau. Ka Sophie ka etu hau Vincent, ba kata kadok kadei nau briu, ladangi ye peteng ban penyap, bat di ya ki bigamis, ngin sarius pak kloi. Nalor kata, kajing bun ki bigamis ha perteru, kanang duna. Henry Vincent ukentaj ban lek ya kata. Uong, baka ke bala je menta, kadai ke basu je rengkat, ngam kuak ban long unong lek kam sniu, bat kan bhaya pi, ban weng no ya kata, na ka klik jong pi, te ha ka sni ka babut, ka kun jong ki ka kloid, ka pui rengkat bat usamla jong kau Lukas, hadin bau la tribun kenta, upengkrek ya ka jingbam na ka penta jong ki, Henry habau dang pengkrek ya ki jingbam, Lukas sulaong, ngam juk bam ya ki nebaro, namar bangade ubi gamis. Bat ke bapela kalong, ba menta namar Lukas, ka kunjung u ka kloiru, kala long ka bigamis. Une ukena, upenjot ya kajing tre jong Vincent barok ka we ha ka cisni. Hadin bakila lejno, ka sep jong Vincent kala kiu. Menta uru ularai ban penduk jait ya ki bigamis, na kene ka perthei. Hadin kane, ha ka seni ka babut, ki lej sya ka we ka jaka bam bigamis, na ka benta ka jing chim kabu ka banengkong jongki. Hang ta kijit yau try jaka bam ban penyap. Menta, onda ladai kapor jong u ban penyap. Kikti jong Vincent kisnang ban ki. Bat umlak ban lek ya kata. Upet no. Nang tau Vincent uwan sya ka Sophie. Bat uong. Bangan nomlak ban lek ya kine baro. Nang ta ka Sophie ka ong. Pilak ban lek. Henry pidon kam kato kat nei ka jing praktis. Te ha ka sni ka babut. Kilek sya ka we kata masa bigamis. Ha ka ba kilek kum ki bigamis. Ha kajing sisya, hang ne uladai banjit yang nong cak penyap batlot tam napdeng kine ki bigamis. Ha ke baula ban penyap dah kebasuk. Bat hadin bau lawat kat to kat nepor. Ulap yang nong cak penyap jong u. Ubalong ubri ubarai kok kamet. Vincent ya keren bat u. Bat upthai u ban her syakaliang. Nang tau briu ru. Ula menjur ban lek kumju. Hadin kane, kine ki briu ki poi hakakali. Bat kisdang ban ap yu, ban poi hang ta. Kine ki briu kidang rai hang ne, kumno ban penyap yu. Nang tau briu ru uwan hang ta. Vincent uburi ya lakawai syadin. Bat uyai syakhamat ban penyap yu. Henry nang tau la sengek no. Namar bomdon marwei. Uladon arngut ki wepat ki perlok rengkat bat u. Vincent uburi kelo ya lakawai syadin jong u. Kine ki laingut ki temu ban hirthma ya kawai kadukan di dok menta kemit. Ki kerpat ya Vincent bat ya ka Sophie ban senran ya ki. Mentau Vincent bat ka Sophie kisak penbor ban menjur ban lej rengkat bat ki. Namar kim kuak bakin tip. Ba kiwan ban penyap ya uwe naki. Te menta. Onda kine ki briu barok kila poi ha kata kadukan dok. Barok arngut kila tip. Ba kane kadukan dok kam dei jong wepat. Henry ka jong umak. Uperlok jong ki. Menta namar bau mak udai unang elek jong Vincent. Singel jingjar Ban penpra ya kitir jong u. Henry udang siang ban penpra ya kitir ha kadukan jong u. Vincent marwe penpra ya ki ki bak hambun. Ban ya kebabarok laingut rengkat kilak ban le. Henry kane kawan rak ya kejingkemen kebakrau ya Vincent. Hadin kata ki arngut ki lej sakawe ka jaka bam. Ha kaba kajing ya kajia ka sedang hapdeng Vincent bat ka Sophie. Halor ke kajing ya keren kanang jur. Haduk bau Vincent we no ya ka. Bat ulej no. Nang tau we nong train na ka restoran ulawan sya ka Sophie. Bat ula persyang ban ya keren bat ka. Kajing keren jong ki kanang jur.
Haduk bau neu briu lej bu ya ka Sophie da ka skuti saying jongka. Ha ka ba ka Sophie ka kis yau neu briu hang ne. Nang ta ka bit ya ka sentur jong u. Ka sentur jong neu briu ka sedang ban pitch nam sibun. Ka Sophie ka ong yu. Bau nom khuslai. Ka ying jonga ka don hajan. Tawan saying jonga. Ngan pengkot ya ka jing mensau jong pi hang ta. Nang ta ka Sophie ka wan ra yau tau briu saying. Ka Sophie ka lej sya ka liang. Bat ka ong yau tengah jong ka Vincent. Ba menta phimdon kam ban khuslai than. Namar ngalawan ra yau wei briu saying. Ka ba phidon kam ban le menta ka long tang ban penyap yu. Henry ha kene ka kentiru. Ki kti jong Vincent ki kentaj ban penyap yu. Uong ya ka. Ngamla ban le ya kene. Nang ta ka Sophie ka ong. Hooj. Lada phimla ban penyap yu. Dengan lek thia bat u menta ka mid. Nang ta ka Sophie ka lek sisia sya u. Habau yo iya kene. U Vincent la bitar leb. Menta kam dei syuk syapang gajing penyap yu. Menta kelalong syapang gajing burom. Usyok ben ya u. Bat nang tau pen praya ke klik jong u. Hadin kata. Kine ki sijur kila pengkuit ya ka senam naying jong ki. Bat kila bret lut ya ki jang ki balar ngat senam syawa. Bat ka skuti jong tau briu. Ban pentikena bahkan omsak setia kano kasaki. Nang ta kila pelut ya ka mit lang ban ot ya ka met jong u. Ha ka step ka babut. Ngyo i baki yo ya ka phone call na umak. Haba kini ki briu ki lek sya umak. Bat ka tengah jong u kila sedang ban yam. Hadin baki leo i ya ki. Ki athu haki. Badon ki balai her thma ya ka dukan jong ki henin kamit. Henry mano ban ya thu. Ba kini ki arnut ke bayang hakmat jong ki. Ki deru napdeng ki bala thombor ya ka dukan jong ki. Henry kini ki briu ki lek hang nai kum ki bom tip AA. Tang mar kum ta. Wei pelit lapoi bat ula kerpat ya Vincent. Ban nyek sya wei. Bat ban ya keren bat u. Vincent uting sibut ne. Ba ula ban lap. Henry emsom ladon kum ta. Ha ka jing sisia. Udang ya keren bat Vincent sepang ka jing tit ya ka dok siang iran jong u. Menta. Ha kata ka seni. Udi ya kata ka dok briu ha ki babun ki nong tit. Bat tang ha pok kendiet por. Ka dok jong u kala duk no. Ka jing siang tenat ya ka dok iran kala sapriang stet bah pedeng ki briu. Haduk babaruk ki dukan di dok ki badon hajan. Kila sange no cisendon. Mentau Vincent umdon jing masuk ban penyap ya no ru. Usdang ban penyap ya uwe hadin uwe pat. Man kas niu pengkiu wat ya kador jong kadok jong u kebaudi. Henry ka jing bun briu kadang bun arsya. Ki briu ki kwa ya ka ha kano kador. Kini ki briu ki ju yang lain da ki kenta tang ban yo ya kene kadok. Ha kene karukom. Ka kam khai jong ki ka badang thenmai. Kalas dang ban kiu stet bha. Kini ki briu ki kamai cibun ka pisa. Menta ha kawe kasni. Umak ru upet bini ya kene kadok. Habau lamat ya ka. Kalong ke baphala sisia. Henry nang ta. Kat bau dang bam ya ka. Don ke ke bawan ha ka sentur jong u. Ondau la se ya kana ka sentur jong u. Ka tengah jong u ka balalong mensua kanong sumar. Ka basyong hajan jong u. Ka itu ba ka dei ka pacemaker. Ka balabu ha kinong pang donut. Habau yo iya kene. Mentau Vincent ukut mau. Ba habau la penyap ya we na kinong sak penyap jong u. Ulalong nong pang donut. Kum ta let se ka dei ka dok jong u. Vincent la persyang ban nyathu. Ba kalak ban mi nau singiang. Henry kim som lalong ke bal kloi ban priang satia ya kene. Menta ka jing keren ke bajur kalami. Hapdeng jongki halur kane kamat. Bat sen ka jing keren jongki kala nang kiu sya ka jing ale. Vincent wele bat umak. Bat usngap ya ka jing thuk khana jong mak. Menta kini ki arnut kelas ngolong pura. Ban yo iya Vincent bau le ya kene. Menta ke jong Vincent kala lej ban pensisya. Ba kalong ka barem dor sibun ya u. Hagi por ban wan. Ha ke bau klemdon jing mut sepang kata. Vincent bat ka Sophie ki peteng ya la ka kam. Ki penyap ya ki briu bat ki di ya ki met balaot jongki. Te ha kawe kasni. Ki lej sya kawe ka tamasa. Ha ke bau Vincent yo iya we khana rit. Ka jing mut jing perkhat jong Vincent kala syang serkhei hadu kata. Batang suyo iya ka met jong khana. Ka pelong ya ka sentur jong u. Ka jing pet ya ka ne ka pelong ya Vincent bat syang jing jar kensan. Udang sumi no nang ta. Dehang tau lalap ya Lukas. Bat ya ka khun jong u ka kloit. U Lukas ulas syang lengok sibun ban yo iya ki hang ne. Kane ka dei ka jing khawe bigamis. Bat kinong didok kile ayu hang ne. Uong. Ki bigamis ki cap penyap suki. Kabakam long ka badai setia ya u Lukas. Bat u yathu. Hoj kane ka dei ka kam jong ki bam dok. Ha ka ba philong uwe naki. Da ka tau yaj no. Menta hang ne ngyo i. Ya u dukhot jong ka kanhun runar.
Bat ubau Vincent lahir thma ya ka sojong mak. Habau latip ba kini ki briu ki dei ki bam do. Kat bau dang le kumu bam do. Bat ki. Usem ba kene kalong ka ba pen si chibun. Henry hakabe kamit. Kat bau Vincent undang ot do. Upelit ulapoi. Utau pelit uong. Ngakwa ban yo I kumno piot ya kadok singang Iran. Da ka baong ya kata urung sapo. Tangmar kumtau kuseu jong Vincent ulapoi. Bat ka keti ke bala syaot. U Vincent ya thu yau pelit. Ba kadok singang Iran kan poila cai kasni. Da ka baong kumta. Upha no yau pelit ban mi nang ta. Bat don bok. Bawat upelit ru umla ban yo I ya kata keti. Ha kene karukom. Kijing maham babun jong Vincent kinjin dalapau menta kasni. Henry kata kam chamla jia. Te hadin kendet por. Ulukas uwan syaki. Ulukas uong yaki. Ngasiaw si ya ke bangalale ya pimenta kasni. Ha kata masa bigamis. Ha kajing sisya. Ngasiaw kia cibun ya kajing jak jong ki perlok bigamis jong nga. Nang ta ka Sophie ka ong yaw Vincent. Ban penyap yaw Lukas. Namar udeu nang temu babut jong ki. U Vincent usiaw lengok ban yo I. Ba ka Sophie menta kala bitlut. Kala yelek ya ki put baro. U Vincent ubek no klo yaw Lukas na ying jong u. Ka Sophie ka keli yaw Vincent. Pilale ayu. Kane kalalong kajing penpoi saying. Na kebenta jongi. Nang tau Vincent uong. Kala biang. Ngan omlek su ya kane. Te ha kapor men step. U Vincent ya thu ha baro. Ba kadok siang Iran kala du no menta. Bat kan om wan su. Ha kajing sisya kadok kala senge. Ban syalan syabari. Ha bayok singaw ya kane. Barok kinontit ke singaw si cibun. Namar bakila yang lain las lemba. Hadin bau lalik kumta. Vincent ummi no. Ue no ya ka Sophie marwe hadukan. Tangmar kumta. Kat ba ka Sophie kadang don marwe hadukan. Kijuk kilangut ki bigamis kilapoi. Kini ki bru kirak bor ya ka Sophie nang ne. Bat ki alam ya ka rengkat bat ki. Ha kajing sisya kilasiang si sisya ya ki baro arngut. Kiong. Ngila perkat ba pide ki bigamis. Henry pilalek kum ki bigamis bat ngi. Menta tikna ba pin sacak pencitom. Na kebentakan ne. Ondau Vincent uluan pai. Ulap ya kapara jong kita ki bru hangta. Ondau lalek syapok dukan jong u. Ulap ya ki runar ki babat ya ka tengah jong ukum kamarau. Hang ne ukseu jong Vincent thembor ya kawe ka kena. Bat u Vincent upenyap ya kawe pat ka kenthei. Markum tahi. Henry unong ilek persyak ubakat du. Ubadangsa. Wilek persyak bat u Vincent. Bat usyok ya u Vincent. Kajinglong jingman jong Vincent. Kalong kabasniu hadu kata-kata. Tang markumta. Ka Sophie kala pelat ya lade. Bat kala thembor ya unong ilek persyak. Kabala penyap iu. Menta. Ha kabekut jong ka film. Lapen I yangi. Ba umak bat ka tengah jong u. Kila pentip syak ki pulit. Ba ki suba ya u Vincent bat ka Sophie. Onda la pelong ya kajing tokit. Lakem ya Vincent bat ka Sophie rengkat. U Vincent bat ka Sophie kilale. Lai peu teli ki kam penyap briu. Kumta larai penrem ya ki. Da ke ba penyap. Parlok. Da kata ka film kakut no. Kublai cibun.